Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kahenyu Trip Youth Council HYC Education Cell menta kasmi baar ka arterik unaitung arajar Arab Saw kalalet banbu da kajingtho Ahmad Chairman ka embos uba CH Marak bantawa ban penlong da kajingtho ket kababnia halor kajing bakla ka embos ban penmi ya ka result habakren cikela pathai kubor na kaliang usama enlang sawian badai Education Secretary long bakajingle juga embos kelawan rak shibun kajing anak bantaki khana namar babun kila ha bandu ban lek pule hakiba kham shalor na kaliang kaseng kadawa ya kabut makadai ban simkia ban toket mardor bat kadai ban pensitom ke badan keti ban torti ka result khnang bakum kini jingjia kinom jia shu nanesh kmat Education Cell mentakasni ngilawan banbu ya ka representation complaint kabaiday bat ka mispublication ya ti result jong ka science bat ka commerce ka ba ngilai bat sakhi limba kilat pathai kubor halor kata ka mispublication ya ka result jong ki katu kat ningot ki khna ki ba hadin ka jingyo ka result ka juki gilahapan mat ka jingya tang namar ba kade ka mispublication ki ba dan ka tong ka ningot ki khna ki ba hapan do wat ka admission bring puli syaki jimpule ki ba kamalwa dan kalian kesang dilayo punya kendo pada Chairman jung ka embos CH Marak benyakran luar kan ka benta bat nila dawa ya ka embos bakade ban pelong ya ka jing toket mardor hakabidai bat ki official ki dan kti ban le torti ya ka result jung kena puli bat nila kenturu haga ni ga jingi kendo kejungi ba nani skmat na kalian ka embos kamdai ban repeat ya kene ka juk ka mistake namar balada kene ka juk ka mistake ka repeat ka jige bat ka jingnya ke bekrawi kendai ki kena puli namar ba lada ki kena puli hadin mikliyo ka result kemudian let's say ki kidai ki kena ki bala le ba haka exam ko ki hindrai lada ka ja haka ni gurkom ka bo jingnya ki bat khamtame ka school na ka academic career ko ki bat lada ka academic career ki ka school manu bat ban sim ka jing ket kle bade helor kani kan rom ni lada wajor nya ka embos ba nani sikmar ki ban pitikna ba habaki le ya ka habaki check ya ki exam ya ki paper jong ki kena pulih ha kewede bat kini ki result jong ki SSLC bat SSLC kide ban dapat banyak bat kide bat kimde shu ban repeat akum kani kejuk kemsti jadi eben kaliang jong Chairman luang kewede ba kani kita nak liang Chairman luang ba kani kaitan ka kemsti ka ba khandiat dia bana kaliang ka emboso ki lakhat ya ki tu ki kini pa ki lakhat kena pulih ban pinshai alor kani ka kani ka mistake ka ba nakaliang ka tenat embos kala comment halor kani ki evaluation halor kini ki result jo ki kena puli kalian jok sang wa ni sutu ba kamdai ka besok mo kidan ki hajar mut ki kena puli let's say kini ka class 10 ni ka class 12 ki kena ki ba apa kini ki arti ki examen ki dan ki hajar ka burden ki no hinkai ki ba check kini ki paper ju kena kamdai ka ba ka larangi super khat rai haba kamdai pat ba tang nomor ba kala ban pala kata ka burden ha ki no hinkai kamdai pat ba kin bo jing ya tang ya ki kena puli pat ka ba pin bana ya ka result ka bumdai ani ka ba ai ki marks ka ba bumiar kat kum ka ai ka bagi kena puli kila thoa da dai lo kini kanong ram nila kentu bai ki ya kentu yu Chairman juga embos bu dai banda pelong da ka inquiry bat ban pelong ru ya kata ka bandan ka special committee aswa ban publish ki result juga kena puli kenang ba ke result ka ba ka embos ka ban publish nam ta kena puli ka dai ka result ka babiang bat dai ka result ka bomdan kini jungguna kumpangil I haki media kila kidan langut kena pulih ke bala keran siki media tak buat halor kan ka jingyo jungki ke result ke bundai I ro kat kum ka tukales ke bala sat kulit larang bakla kidan kasangut kena kumbangi ekran do bodu Chairman sik ambos wang kidan kasangut kena di bala le re-evaluation bat hadin ka re-evaluation kini kasangut kila yo bang ya ka marks kila yo bang ka result ka bodai atkum ka ba kena hikila tho haki exam paper jungki